jingpule na kita bu isaya nong itu lupa kelendong ke basau kendai ke dekat pra hadu khatsan kumne uong utrai ha kaya ke jing ai ngala jubab yapi ha ke sngi jing pen ngala yarab yapi ngala ri yapi bat ngala thung yapi ban long ke jutang ya ki pai ba ban te biang ya ka ri bat ban pen benta ya ki nong kenti ki basa ashra ngan ong ha ki koidi ale mi ha ki to ki badan ha ke jingdum pen I yarade kin sa pen bam plang artat lenti wat ki sentai shiap ki basen len kin sa long jaka bam plang kin om tngan kin om sliang kal ka bashir terha bad kasni kin om pendik yaki naba uta uba isen yaki un saptin yaki pat un yelam yaki hajan ki poliu ngan penlong lenti ya ki lumba baro pat ngan kenton ya ki lenti ba jonga na pedeng kine don ki banwan na shajangai ki wei na shate ki wei na sepni ki wei pan na ri sainem tur wai ken kau ko sa hin peneng tu shat kemen ko kendo tu ken hoi risa ko lumba na bau try ula pentngen yela upat but u isen ya ki briu la jong ki ba la non ka zion penban kala ong u try ula ino yanga u try jonga ula klet yanga kala mo kakmi ban klet ya ikhun la jong ibadang bun ne ban om le yin shu ya ikhun balakha wat lada kine kin klet ngate ngan om klet ya pha ta lele ktien jong u try kasam shispa saupusan kad khot pra hadu thendai khatlai hadu khat sau bat khat nyo hadu khat hendriu u try ulong ubasbon bat uba isan ubasuki ban bitar ubaker hai kjingi u try ulong ubabha ya baro u isan ya ki janthau jung u baro kahima jung u kalong kahima bom jukon bat kjingsan shar jong me kane pateng la pateng u try uban bat upendeb yela ki kular bat ule ya ki baro da kjingi utrai upenyeng ya ki bakelon ukentiu ya ki ba la pendem utrai ulong ubahog ha ki baro kadba ule da kjingi utrai udon hajan kito baro ki bakirpat yu ki bakhot kirpan nadu kadonun ka gospel kat kum uyo anis bokhui kalanong kabasan kadkhot khat hinyo hadu laipo ujisu ulapai ktien haki ukpa junga utrei barbor tengaru ngadei bantre tukumta kita kiju kilanang kwat dong pan penyap yu omdei tang ba ula penkhen ya kasabat henry ula ong ba Blei ulong ukpa jong uhi bat hagane ka rukom ula penya ringkat yalade bat Blei ujisu ula jubab ya ki kumne shisha ngaong hapi ukhun umle dalade ule tang ya kaba uyoi ba ukpa jong ule ya kata kabaukpa ule ukhunru ule nabaukpa ui yela ukhun bad upen ha u ya kata baro kaba uhi ule unsapen ha u ya ki kam ki bakham kraw ban ya kine ki kam ba phin salingo ngan thik kumba ukpa upen mi pat ya ki bayap badu ai jing yaki hakaju karukom ukhun u ai jing ya kito ki bakwa ban ai ukpa jubishar hi dalade yano ula ai hau khun jung u yakabor bapura ban bishar khna babaro kindup ai burom ya ukhun hakaju karukom kumba ki ai burom ya ukpa jar ubam burom ya ukhun
buram ya ukpa uba lapha ya u ngayathu hapi ya kajing shisha jar ubasha skor ya ktien junga bad ubanget hauta ubalapha yanga udan kajing em bom jukod klem dasha bishar un leg ben na kajing ya sha kajing em shisha nga ong hapi kapor kanangwan toy kaya kalapoi haba ki bayab kin sayo sngo ya kasur jong ukhun ublei bad kito ki basha skor ya ka kin sa em nabaw pa ubalong katen rai jong kajing em ula ai ru yalaw khun banlong katen rai jong kajing em bad ula ai hu ukhun ya kabor ban bishar namarba ulong ukhun ubriu wat lingo ya kane kapor kalapoi haba ki baya baro ha gijinteb kinsa yo sngo ya kasur jong u but kinsa mi na gijinteb jongki kido ki ba la lebha kinsa mi pan but kinsa im henry kido ki ba le snew kinsa mi pan but sha penrem ngamla benle a daradi hi ngabishar tang ya kaba ukpa ulapha yanga kumta kabishar jonga kalong kabadei namarba ngamle ya kamon lajong henry ya kamon jong uta uba lapha yanga ka gospel jong utrai